Ka Dorbar Shnong Thynroit ha ryngkat ka jingtreilang bad ka Thynroit Sport and Cultural Club ha ka 17 tarik u Nailar 2022 ka la pynkup burom ïa ki samla pule kiba la wan bha shakhmat na ki exam ha ki kyrdan pule bapher bapher, ki samla ïalehkai bad kumjuh sha ki nongtrei ASHA bad anganwadi na kane ka shnong. Ha kane ka sngi la pynshongkun shuh shuh ïa ka program da ki jingïalehkai football jong ki khynnah rit shynrang, ki kynthei bad ki samla rangbah, kumjuh da ki drill display, ka march past da ki khynnah skul na ki skul bapher bapher kiba dei na kane ka shnong. La wan ban ïasakhi lang ïa kane ka program da u Bah Banteidor Lyngdoh, MLA ka Mawkynrew, uba dei ruh u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat ka kam rep ka sorkar jylla kum u kongsan. U samla rangbah Raining Lyngdoh Mawphlang, uba dei uwei na ki nongthoh khubor ba paw khmat ka nongbah Shillong, ha ka jingdon lang u Sordar ka shnong, u Bah Harkin Warjri, ki nongïalam shnong, ki nongkitkam ka club, ki nongshong shnong nalor kiwei pat. Ngi sngewkmen shikatdei ba ngi ïohi ka sap ka phong jong ki khun samla ki jong ngi. Nga ju kren ïa kane kawei ka kyntien. Nga ju ong ba ka thong ka jong nga ka long ban wanrah ïa ka jingkylla, ban kyntiew ïa ka jingnang ka jingstad. Naduh ba nga long MLA 2018 haduh mynta, ka skim ka jong nga man u snem kam ju pynduh, ngam ju pynduh ban noh synñiang sha ki skul. Kaba dei na ka bynta ban pynheh ïa kamra klas, lane kaba dei bynta ban shna ïa ki lab, lane kaba dei bynta ban shna ïa ki jingdonkam na ka bynta ka bit ka biang jong ki skul. Ka dei ka thong ka jong nga ban kyntiew ban wanrah ïa ka jingnang jingstad. Nga sngewkmen ba mynta ka sngi nga ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi. Nga i shisha ïa kane kaei kaei kaba ngi la ïaid da ki snem bad nga i ka wanrah shisha ïa ka jinghun. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ba kum u nongmihkhmat nga da sngewkmen shikatdei, ym dei tang hangne hapoh shnong Thynroit, nga i ba hapoh ka constituency kaba ïeit jong ngi ka jingkylla ka la nang wan ka nang mih na kawei ka bnai sha kawei ka bnai, na kawei ka snem sha kawei ka snem. Nga i shisha ba kata ka jingthrang bad ka jingïaishah bad ka jingtrei shitom ka jong phi. Ngin nang ïatrei lang, ngin nang ïaleh ïa kaba bha tam ba ngin nang kyntiew shuh shuh ïa ka jingdonkam jong phi kum ki nongshong shnong. Ha kane ka por nga kwah ban ong ruh kawei, khamtam kaba dei bad ka sports, ka Mawkynrew Cup kaba ngi ju pynlong na kawei ka snem sha kawei ka snem. Hynrei na ka daw jong ka Covid ngi lah ban pynsangeh noh. Hynrei mynta pat nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne baroh ba ka 27 tarik mynta u bnai ngin sdang biang ïa ka Mawkynrew Cup, kaban sdang ïa kane ka inauguration day kan dei nangtei napoh ka shnong Mawleng. Bad nga sngewkmen ban ong ne ba ym dei tang ki team shynrang kiban ïalehkai, hynrei ki don kata ka kiba ngi ong ka women's football. Mut nga ngeit skhem ba kane ka team hangne, ka Lamsain bad ka Thynroit ruh kin ïoh ban ïashim bynta ha katei ka jingïalehkai football kaban pynlong da ka Mawkynrew Cup Committee. Kaba dei bad ka jingdonkam kumno ngi mad ïa ka jingeh kaba dei bad kane ka Government LP School. Bad nga sngewkmen ba ka dei ka jingtrei shitom bad ka jingtied jingkhang ka jong phi ba ngi la lah ban wanrah ban shna thymmai ïa katei ka skul kaba 37 lak tyngka. Bad katei ka skul ngin sa ïoh ban plie noh shisyndon. Ka dei shisha kaei kaei ka jingthrang ka jong phi bad ka jingthrang ka jong nga, ka jingthrang jong ki nongshong shnong hapoh shnong Thynroit ban wanrah ïa ka jingnang ka jingstad. Kito ki khynnah skul mynne kiba don 97 ngut, nga tharai 97 ngut ki don mynta. Kaba ka jingkyrmen ngi la ïohi ba imat ka sngi ka la sep na ka bynta jong ki. Hynrei kane ka skul mynta ka la khie ban ïeng rasong biang. Nga sngewkmen shikatdei ban ïohi ki skul kiba don hangne. Ngan ym jer kyrteng ïa kawei pa kawei ka skul namar ka por kam shah. Hynrei nga i ïa kata ka jingkiew stet. Nga i ka jingtrei shitom jong ki nonghikai. Nga i ka jingtrei shitom jong ki kmie ki kpa. Nga ju kren na kawei ka por sha kawei ka por, ong kaba donkam eh ka dei ka jingïatreilang ki kmie ki kpa, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki nongshong shnong ba ngin wanrah shisha ïa kata ka jingkylla, ngin wanrah ka jingnang jingstad kaba ngi ïathrang hir hir na ka bynta kane ka shnong bad ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Kum ka jingai mynsiem ïa kine ki samla pule kiba la poi sha ka thong kiba la poi kham shakhmat ha ka jingpule ba ki la lah ban pyndep ïa kine ki eksamin bapher bapher. Te sa shisien nga kyntu bad nga buh kane ka jingkyntu ha phi ki khun samla bad ha ki kmie ki kpa, khamtam eh ha ki nonghikai kiba dei ki kmie bad ki kpa ba ar jong ki khun samla jong ngi. Ma phi phi pynheh pynsan ïa ki bad dei ma phi kiba im baroh shi sngi bad kine ki khun jong ngi. Te ngi sngewnguh ïa phi bad lada ym dei na phi ki nonghikai, ngi ngin ym poi sha ka kyrdan kaba ngi don kumba ngi long mynta. Bad dei na kata ka daw to ngin ïa buh jingthmu kyrpang na bynta ki nonghikai jong ngi bad na bynta ki kmie ki kpa jong ngi kiba ju trei shitom bad ju trei burbah ban pynpoi bad kyrshan ïa ngi ba ngin poi sha ka thong. Bad dei lyngba jong ki ba ngi lah shisha ban ïakhun pyrshah ïa ki jingeh bad dei ma ki kiba ai mynsiem ïa ngi na ka por sha ka por.